Paralok baroh, sngewbha peit noh mynta nga la pyni ïa une u dohmet mo. Phi lah ban ïohi. Ki don bun shatai peit, ani jingibang te ei mo. Paralok peit, ibang ne ïa. Ani jingibang te. Dei une kein dohmet peit, ani jingibang te. Mano ba kwah bam ngap, ba la kwah bam ngap sa ïa comment ïa nga mo. Ngan sa wanrah ïa phi. Mynta nga dang sei ïa une, peit nga dang ai kdem ding ïa utu. Kiba kwah ban peit, ban peit nuksa, ki dei ban peit nangne. Kumno nga leh, kumno nga sei. Dei une kein dohmet ne. Peit jingibang te ne. Paralok baroh peit, mynta nga dang sei tu dohmet.